Kublai pi barok ki parlok ki bapak ya kene ka video link ba kene ka channel jong ka hope channel ngidap da ka jing dokumen bat ngi priang so phai pi barok yu pi ki ba ye betang ban paj ya kene ka video nak banta kene ka jingi peliu jing mut jongi nak banta kene ka sabat school jongi nak banta kene ka quarter bat ka lenong ka balai te ngi priang so phai pi barok yu pi ki bapak bat kum juru nga priang so phai kini ki parlok ki jongah ni ba kinjai kong ela bat kumju ba rikut ngidap da kajing dokumen ba pila banya don lang hang ni hagne ka por te kajinge puli ke jongi hagne ka por kade kalnong ka balai kamar ka bong ka nongrem jong kane ka kentin lam prang te haswa bangnya jam sha prang na kerpat ya ba kinjai ba inso ba banya lam ngi da ka jing duai Tong ina duai. Ko pa jing yu bahab neng hidap da kajing dokumen atrai ne ka por ka mame ai ngi. But try showing plu jingmut, but showing sam extend ke jong me adwa try man pendap ingi do man simba khoi but I ba kiba yo snow but kiba sngap egene ka jinga sam ke jongi ke bamenta in yo ke jingker khu kine barong apana kreten ke jong Jesus Christ amen amen ta kini ke por kembang ala ong bangi ke jing puli ke jongi ke de ya kelendong ka balai kad khot kan mau ka bangi la ban ya syam ha kane ka sngil ne kane kad khot splendid ka bangi khot ngila ban syam na go gospel kad ku yones kal nong ban ningkong bat kad khot ru ka ban ningkong ka bong ha ka ba min ningkong uladan uktin bat uta uktin uladan bat ublai bat uta uktin ulalong ublai te ngi sotonat kane ka de kad khot puli kad khot ka bangi don kaman kan mau bat bangi don kaman puli lindat mana ka por te hakane ka por nginya ya chaprang kumbang ngilai pet haki tayo ke bala no haka si ke banding kong lani haka tayo ke banding kong jong kane ka quarter ngi ngilai kata khandian ngilai kata ya kalenong ka bakhadu jong kane ka gospel ka kum yones ngi kata ikto kalenong ka shadin ka ba hikai ngi ka ba uni unong tho ya tho ngi balai utho e kani te henry mentapat nginya wan kham shadin Inwan biang sedin da kabangi sedang banyak puli ya kabas sedang jong ne kalnong jong yonis nado kalnong kabaning kong te hang ne ngin i ke jingya pelet jimut jong i hakane ka tayo prastio kade nado ka lenong kabaning kong hi jong yonis khat baning kong do khat pra bat don sibun ke ki bangin ha banya sam bat kui ki khat kumju te banginya jam sha prang tenginya yai bat nga sha kasngi kabaning kong sngi baning kong ka kren chpang ha ka ba mening kong uktin bakin jablay hak ba mining kong ki khot ki banang ne kadon ka jingkali hakane ka si ka baong ki ai bikini ki kintin ki pen pau sipang uktin hane uji Jesus Christ nginya paj menta ana ka Bible kat kum naga gospel Yohanes kalnong ka baning kong bat ka khot ka baning kong hadu ka basau kumbang la pule mene hak ba mining kong uladan uktin bat utau uktin ulalong bat ublay bat utau uktin ulang ublay tehang ne kadang ke jingkali ne ka ai bakini ki kintin ki pen pau sipang uktin uji Jesus Christ to ningkong ai hang ning i ba une evangelist lane une unong tho utho sengi u persyang ban ye tho yengi ya ka jing tho khana sipang ka jing pen long ha karukom ka belingkot sipang ka jing pen long ka bangila ban syam haka kitab Genesis kalnong baningkong kad khot ka baningkong te enrei upersang ban yethu ingi hakarukom ka balingkot te hang ne ngi i ba nginya paj ban ngakane kalnong haka lenong ka baningkong jong yones kad khot ka ba ar ka bang une uladan ha ka ba meningkong bat ublai to ka jingkali hang ne u ai uta uktin hang ne kad khot ka ba ar ka une uladan ha ka ba meningkong bat ublai une uladan ha ka ba meningkong ba ublai uai ne kutin kata de jingkli banengkong utau kutin udai ubadan naduk menengkong ba ublai te ke jingkli biang kalong uai uta badan ba ublai ngenya phai bat nga na kan ne ke jui kalenong ka banengkong khat ka bakhat pra ka ong amdan manu menuru balayo iyo blai menuru amdan manu blai iyo blai henry ka ong ne uta ukun bala kamar wei ubalong ha ka syadam ukpa uhi ulapan pau ngisau tho nge de tang tau khun ubala khamar wei utau khun ubadan hak syadam te hang ni ngisau tho sai utau uktin kapen isai ba udi ujisu ubalong ru ublai te balai
uni unang tho uya iya kejing dan kamon tho igani ha kejing sya gani ka gospel kat kum Yohanes kade ka utho andala kham hadin balai utho ya kani uni unang tho ude ujo uba tho ya kitab jing pen pau utho hadin ba utho ya ga kitab jing pen pau balai i ba dan kamon tho ladangi pa bun ki priu menta ngim pediang yu jisu ba ubadan nado ka baningkong la singi perkhat ba jisu uban banlong priu sya ka pertai te kata ka kejing sedang Hera yang nengi yo Ishai ba uni ujisu udah nadu shua jang Jacob, shua jang Abraham, shua jang u Ishak. Udah nadu shua banlang ka pertai. Namar ladangi pechu khat ka balai ka da u lalong ke eke baro bat klema u sim lalong ka eke ru ka balalong. Da u lingba jang ujisu u balong ublai da u lalong ke eke baro. Tena kata kada ngisang tho ang ne ba uni uktin. Lane uni jisu udan nado pasang jong pertai omde ba udan hadian ba ke jingwan jong uban long brio ka syakri ke jong blai ha ka kot ke jingthrang ke arta sla ba hat khandai ke pen skam shu igane ka ong nado ki arta bom jukut utrai jisu uladan bat ukpa nado menchua nado syua ban long ke eke ujisu uladan te kum ki kristan lane kum ki brio ki bangai u kris ngiran kaman diang ujisu ubalong ukun jang ublay ubalong hi ublay kumangi i hakane kadkhat ka banengkong ba uladan nado kabasdang te kumta kum ki bru ngidan kam bandan yo Chris ba bangin ngai bangin syakri hu namar dei tang hu ba kajing im kajongi kala ban syai bat bakan kiu syafrang namar hang ni kadkhat ka basau ang ha uladan kajing im bat kata kajing im kalong kajing syai jong ki bru ha uladan kajing im kajongi kadan hu Chris ada kejing im jong ngi ke badan hang ni bat borok ki bepet ngidan ho Chris ngilak ban long kejing syai sikiwe te mentapat ngi nyepoi sa sya kesngi ke baar ka bakren jipang uktin ula kenjado te kene ke pon ngi sokmen ba ngidan ni ba rekod in ya sami ngi lanin pensyai ngi kendiat halor kene ka kesngi ke baar bless you bun tengin yang pai syagani ga sngi ke baar bangin ya pule ba kamat pedeng baong uktin ula kenjado uktin kumban ban ya kebai pastor ladap kren ba uktin dai ublay ngidai ban tip syai ya kata ba nadu basdang ublay dang ya pule kumban ban sai sisin how Genesis ladu ban nengkong lenong ban nengkong dekat ban nengkong ter ngio iba ublay upandon kam da kaktin ban tau ya ki baro te uktin uba la kenjado kadai ba ublay ubawan seperti hakajing longdo ubawan seperti hakajing longdo namar nak kabenta jongi kibriu ki bapom namar balai ba ublay uka yalade u pendrit yalade bat uka ya kaburom jongu kenang ba kibriu kenyo banwan hajan lene ban yoi u dang ye pai kendiat sya ki Israel ki ngiyoi ba kinong Israel kinom yoi ki kinom la ban yoi ya ublay namar ba kim syam la pediang ya uji sukum u mesaya te kani kabala penlong ya uji ya ublay ba unwan ha kajing longdo ba nabenta jong kipriu te ka e ba kajing hikai ka ba ngila ban yo ne kalong ba ngiyoi ba ublay u ije yang hadu kata-kata ba ula pendrit yalade da kabaka ya kaburom tang namar jang kapop jangi kenang bingin la ban yo ya u tang ngiya pule na katu Yohanes lenong benengkong dekat bakat ar ka ong ba henrei kat kibala pediang ya u hak itu ula aibor ban long ki kun ublay kata hak kita ki banget hak kerteng jang u kani kalong ka ong ba ngidei ban nget bat ban pediang ya ujisu bat bas ngau tenat kalong ba haka dekat ke bakat sau ka ong ba utau ketien te ula kenjado bat ula syongsa pedeng jongi bat ngilayok kemi shan ya kaburom jongu kaburom ka ba dakat ka jong uba la kamrway na ukpa baladap da ka jing ai bat ka jing shisha kani ba ublay u ije yangi bat ngidai ban nget bat ban pediang ya ujisu kena bangin yo kemi shan ya kaburom ka jong to kublay sibun bar kut ya kajing
ya sam ka so tunat ba ya kejing iet ke jong play nak ta kadau uwan upin rit ela de hak jing sha u no ya ka khat ka ba khrau ba tang na banta jongi we pi kejing iet ke jong play te hatu ngi pat ngi dan em kejing thrang ban iet yu play amala da jisu hi dan ha kejing em ke jongi kan lang ka ba pher na ku pat to ku play sibune ya ka to dengi mentang nya poi sira sa sha ka sngi ka ba lai ka ba kran jipang yo sngo ne yo sngo ya ke ketin isok mani dan ikong ela isong baba penyesam lene penyerap ing hiban pensong tu isu olor kenika ka halo kenika sngi ku boleh shubone kita kesni ka balai kadai yo sngo ne yo sngo ya ka ketin te ka ladangi pule ha uyo anis lenong nengkong neduk ka dekot ka ba khandai heduk ka ba khat lai hane kei kata kajing ai jubab ka bakhor jong uyo anis ulapen pau hangne hakasni hakaba kibriu ki ai sha ujisu te hakani kasni kapen shai ba uyo anis lenong nengkong dekot ka bakhandai hadu ka dekot ka bakhat lai hangne lakdeu ba kumno kibriu ki ai jingkheng ya ujisu but kumno kila nyau ya ujiso henry mdei tang maki kiba diang sabha don ru ki mdei tang kiba diang sabha ya o henry don ru kibam don bap diang sabha ya o te uyo anes ukren shai ba kajing shai kadei ka kajing shai ka bashisha kalong tang ujiso hi kumba u CS Levis uong ba kajing shai kalong ka ba ai jing yo I bat ka ai jing sao thu ya ki a baro te ujisu umesaya ulawan sha kane ka perthei u ban ai yangi kata kajing shai ka ba kabala ban ai yangi ban yalam linti yangi haki linti ke ba bet ne ke ba day te hindai kapasau si pat kalong ba bon naki kimpdiang ya ujiso haba phai sha kinong room kalonong ko ba kindai bat kalonong ko ba shipel hangne upol uong ba kane kade kajing sau si kalong ka ba kibriu kimdei tang kijiu ki ba gibam pdiang ya u hindai ki gentle ru kimpdiang ya u te ka kata ka jing maham ka ba upol u ai nene kata ka jubab ka bakhor u ai yaki hinde upol u maham ya ki gentle ba ki ong kilong ki ba umdei ban singau sarong hinde ban singau thu ba ublei u unpen phai pat yaki jiu sha u te kumno ba ya ka jing im jong phi I kan pin kala kum ukhon ne ka khon jong ublei te uyo anis ru ukuntu ba baro ki ba pdiang sabhaya ujisu kilawan ban baro ki ba pdiang sabhaya ujisu hakene kadai ba ujisu unlong uta ukhon jong ublei lengba ka jinge jongki te ka gospel jong uyo anis ka batai ba da ka ba nginge ha ujisu kibriu kila ban yo ya kata ka jing im ka ba themai te kata ka jing sneng ka bangila ban yo na kane kasni ka balai kalong ba ujisu ujing shai ubashisha but ulawan ban pinshai ya kaperthei ya baro kawai Henry baro kita ki briu ki bapdiang nengej hau kane kade kata kajing penrem ba nginlong ki balakloi ban pdiang ya ujisu hala kajing im ban yo benta ha kata kajing im ka bashisha bat ka jinglong khon ublei te kalong ru kata kajing kring yangi ban perkhat lada ngila pdiang shisha na em ya kata kajing shai pat ya kata kelinti ujisu ulahi kai yangi kalong ru kata kajing khot ban pinkala ya kajing im kajongi da ka banginge bat ban
pensyaya kiwei da kata kajing ya day bat kajing hikai kaba ujisu ulah hikai yangi kaba makiru kin yo ya kata kajing im kaba themai bat kaba shisha kini kidai kajing sneng kibang nila ban yo na kani kasni lishibun Aku boleh sibun nga satanat ya kene kemat bah kaba piong ba ujisu wan ai kajing syai. Shisha kajing keli kat bangas ngap ela kadang kajing keli aga hatu ngi pediang em kajing syai. Ngam tip kat nungut ngi ke belang ni bat kumju pi ge bapai. Ngam tip kat nungut haba ki bru ki pe yangi ki yo isha em kajing syai. Haba ujisu wan ban ai jing syai tu ngi pediang em. Mane ki bru haba ki pe yangi ki i pen ban da kajing long kaba dum. Kabam deh kalian gejang ublay. Ublay sibun kajing sam gejang fi. Dia kena kepor ngi nyepoi sa syakasi ke pasau. Kabangin nya yok ngau na iba kenjai. Kepada sebab ni pai nak kasi ke pasal ke badai kamat pedeng ke bayai pau ngej padom ngej. Ni yok ki dekot bat kelnong hang ni. Ke bangi syam na ke kitab ke gospel kat kum uyonis lai kelnong ke dekot ke bakan de hodu arpuai. Yonis kendai lai pusan hodu saupuai bat yonis kat ar lai penreu hodu sau penreu. Kumno bakini ki dekot ki yai ban ekamat pedeng ngej bodom ngej. Lara pipule pinsyam babun sin ujisu yai ban. Ya kene kamat pedeng ngej bodom ngej ba kita ki bangej ru kin long kumno bat kabainong ke jongki. Bat kumjuru kita ki bom ngej kabainong ke jongki kan long kumno. Ngakwa bangin pai ha ke gospel kat kum uyo anis kalong kabalai kat khot kabakat pra. Kebaong uta ubang ngej hau on penrem. Henry uta ubam ngej ula penrem ula rem lupa. Naba syam langej ha kekerteng ukun ublay balakha marwe. Kadon kebainong bat kadon kebainong ya ki bangej bat ki bam ngej kumjo. Kita ki bangej kumbala thok hang ni. Ba on penrem henry kita ki bam ngej. Kata jisu yai ban shibun ba ya kene ka ngej bat ke bam ngej. Bat ke kata ke bangi deban ngej hau jisu ka don ka dekot ke basajrong dekot ke bakan reu ka ong na ba ublay ula kata ke perthai ba kat ba ula IT no yala ukun bala kamarwe ba u ru ubangej hau onom jot shu handrei unyo ke jing im bom jukut kata ka jinget ke bangi deban don bat ngi deban pediang ru ba jisu ulong ukun jong ublay ujisu ulong umesaya unong penim ukun marwe ujong ublay belawan syakane ke perthai ban penim yangi gi pop kicungi bat tang ba ngide ban pediang ba ujisu ude ukun jong ublay henrei ke jing hikai ke jong ujisu bala bu ha ke testament ke bathamai babun pelin ki jing hikai ki ba ujisu bala batha bala hikai kum ban sngoret bat kum banum pej ya ke ba ha ke perthai ndai ban pej sha beneng ke ba don ha beneng bat kum juru pabon ba ki jing hikai ke ba jisu la hikai kita ro ngi de ban ngi bat ban le tang bangi de ban pediang ba jisu de khun jong ublay khun marwe jong ublay ba umesaya bat ha banga pule ke ne nong ngasem ba lapen ya benta ar ki kun hun kata kumbang la ong ki ba pediang bat ki bom pediang yu jisu habangi pai ha ki jing im jong ki sanran light no ujudas ha ka por ba jisu khot yaki wan shaki bar upen ule ki kamba hot ki kini ki sanran ru ki yo ya ka kamba handrei ki but ru ya jisu namar ba ulong shisha uta umesaya kumba jisu ru la pla ba ulong ukun jong ublay bat kibut ya hadu ka kamit ka bakadu jong jisu kumjuru hab la pikan mau ki kini ki arngut ki runar ki ba sanar pralang ba jisu une uwe na ki runar penrem yu jisu na ba ong ba ukun jong ublay tang ba umla ban penim ha ke jing sitom ke jongki redon pat uwe urunar uba penrem yu uto uba ben yu jisu namar ba utep ba jisu don hok ban sa na pernah namar ba syam la pop don pop jisu bat nganget ba ngam tep yo le se une urunaru
pat yo i ka jingle kamba ka jong u Jisu hanre u yo so ya u Jisu chapang u Jisu ba upen kia u hikai u yarap ya kibreu hanre perwai kata ya ka jingle kamba jong u Jisu don kamban dapet ya kata don kamban da yo i ka jingle kamba ka jong u Jisu hanre hatmer ka jing yap u nget shu u pediang yu ba ulong kum ulong umesaya unong penim u pediang yu Jisu kalong ke jing hikai ngiro ba tang bangi pej ya kamba ke jong Jisu bangi de ban pediang yu hanre ke jing sungur ke jing khoi ke jong Jisu bat ke jing pla ke jong Jisu ba udei ulong hi uba nengkong kumba pastorian ki ulong uba long uba nengkong ba kupa ke kunhun ke baar pada kum kini ki Parsi bat kum juruk kiwe de ki bro wat la ki yo i ka kamba ka jong Jisu bela besar ba ka kamba ka ba long ka ba shisha ka ba hek ba bu Jisu besar ki san hajar ngut wat la ki yo i kata ka kamba kim jet ya kata ka ban nget yo Jisu kim don kata ka mensim ka jong ki kalong ke ba kum kalong shisha ka ba ba kim nget ba Jisu de Mesaya kitip haba Jisu ong bangade ukun jong ble henry kim pediang ya kata wat la ki i ka jing le kamba kiwero nga larangi pai ka gospel kat kum uyo anis ka dekot ka ba kalunong ka bakat ka dekot ka ba saupu hadu saupu lai ka ong kum ne la kum taru bun na ki nong sin sharu ki langit hau hi henry namar kita ki Parsi kim ya plai kata yo ba an kan tait no eki na ka sinagog kiting ya ki Parsi ki no ya lam niam na ba ki la ya ka jinga ro jong ki breu kham tam ya ka jinga ro ka jong ublei long ke ka ba plah ni ba ki breu ki ya nget ki ya ting ya ki breu bat kim pet kim ya ro ya ka jing le ka jong ublei kim ting ya ublei nda ki ting ya ki breu babun na kiro ki nget tang ba de na banta kini ki Parsi khang no ka donut ki jong ki na marketing kim pet ya ubala thau ka perthei nda ki pet ya ki bala cha thau te ngakwa ban penkut no da ka nehi ba angin long ki ba kloi ban sam ya ka kitin ka jong ublei ya khamtam ya ka ta ka jinge ya ka bangi ni de ban don ba wat la don ru ki ba khang don ru ki ba sha ya pi ne nga ban sam ya kitin ka jong ublei ki si ban sawan hande bangin long ki ba scam ban yai be chaprang ban sam ya kitin ka jong ublei bangi nginam de ban ting ya ki ba jong ki ba de jong ka ne ka perthei hande ki de ban ting ya utrai kan ra ru bala thau ngi Boleh si bon kenjai kajing kesam ke basutunan hak bai de ngai dem ngai artli ke kendhuan hatung ilong ki bangai ring ilong ki bomngai te nginya poi sa ka singi ka basan ka bakren jipang kamat pedang ba yai pau ka buram aku apan sedang da ka bangi pule na ka gospel kat kum Yohanes kal nang ba khat nyau kat baningkong ba ar ka ongkum ne ya kini ki eru Jisu ulakran ba ulak miet lak kmat syabenang ba ulang kokpa kata ka por klajia tu pendan buram yu ukhun jong me ba uta ukhun ru unjo pendan buram yu Jisu upai wang kokpa tu pendan buram yu ukhun hakane ka benta larangi ken mau mene haka jing lamprang hak jing lamprang ka sedang da ka jing yatuk khana ya ka jing long ka bekenja benang ka ba pen ingi ba Jisu Kris udai ukhun jong ublei hak jo kupor ka hikai ingi lene ka itu ingi ba udai kunong tau nong penlong ke ibara bala namuteng sisu ban pen pauru ya ka buram jong halor ka jingwan ka jong ban long bril ni is pang ka buram ka jong Kris larangi pai pa ne kat kum Yohanes ka jingmut ban pendan buram yu Jisu kadon ka jing dai bat kene ka por kum ba pi i mentah ka lenang ba khatnyo ka bangala pulir khat ba ar ka ba Jisu ang
naduk ka lenong ka bakhatnya urkhat baning kong terter bang kok pa kata ka por kalajia pendan buram yukun hang ne yuanes ladang ipat kat kum gospel yuanes ngi i ba kadon kene ka kajing ya dai ka ba yuanes upen i ha pedang kene ka jing pendan buram bat kene ka por ka long kajing yap dan jisu ladang i nu jor kidon ka to kan ni telikit khat ki bala batha lane ki bala ai ngi bangin puli hakene kalnong kabangila bancam naga gospel kat kum yone sudah gini kalnong ba ar khat basau nyo lenong khat balai pho lenong ba prad khat ba ar nginam puli lut gini renga kwa ban puli ar teli ningkong nya phai bat ngana kalnong ka ban nyo khat bat ka balai pho nyo kalnong ka khat ka balai pho ka ba kum ne namar kata kilayawat ban kemiu te omdon balabu ya kakti hu naba kapor jong u kampat lajian omdon ba kemiu namar kapor kampat jian nginya pa anya state nginya po sa kalnong ka bakhat ar pat hakane kalnong ka bakhat ar kalong ka basutna ka khat ka ar pulai kay thu yangi kong ujisu ulai thu te haki udaong kata kapor kalajia ba on pendan buram yu khun ubriu hang ni pat kata kapor kalajia ningkong hakal nong banyong yu ba kapor ka 4 jam dan bakam yu hakani kal nong ba ar pat kong ujisu lai thu daki udang kata kapor kalajia ba an pendan buram yu khun ubro nasatuna kini khat ka babut ka bang si sang ong happy haka kendo si sang ong happy lemda iwe isembai keu ida hab haka kendo bat ba iyap ita iyai sa marwe ong lada iwi isembai keu imhab na khendau lada iyap imhab na khendau ita iyai sa marwe henry lada iyap isei no bun so dai lada iwi isembai keu ba iyap lada imhab hamadan la se inyai sa marwe henry lada ihab sei so yang sibun dai sei kajing mujung jisu lingba kajing yap kajing jisu kalong kajing kerkhu ingi sibun hang ni ka kren sepang kata ka pot te hang ni ngila ban sung thu ba ka buram ka ba krau kajing jisu kadai ha kading pernah hoj kene galak ban long mar persya balai namar kajing syak penyap i syak sana pernah daga ba syak sana pernah kadai kajing pet kajing kibriu kalong ba kadai kajing jak buram ka ba krau kajing pet po bar kajing pet po hadu kata-kata kam tam ha kitu kipor kabaki karukom penyap kabaki nongrum ki penyap te yu jisu na kata kadau kam nong ka ba pla ba kibriu kin pet ya ujisu dah kajing pet joki ba ujisu uyap ha kajing jenjar ba ka ba krau kum ubala sya iben lane kum ubala le kam sniu bar ha kaju kepor ubala lenjar ablai jonga balai mi eno enga kibru ki i kum ya ujisu kum ubom dan bor ubala le sniu mar kat kum kerekom jeng syak penyap ke jong u henry ka basong tunat pat kalong ba hang ning yo i ba kat kum ka gospel jong Lukas kalnang ba arpulai ba Yohanes kalnang ba khat kandang i ba ha kading pna kadang ka burom ka ba krau ujisu ula job baliling ba ka jingyap jong jisu amdei bo pun em tang ya uwi ni kita kirunar ki ba syak san pnalan ba du henry upun em ru yang nga ba je phi baro iwe piwe te lingba ka jingyap ka jong jisu re de tang ka we ka ba snow pla kalong ban perkat ba ya ka buram ka ba krau ka jong jisu lapan pau haka jaka kabajak buram bon kit no e ke pop jang ka perthai bara ko kata ka ke basong pula kan no gajing e ke jang ublai ko bangila ikran menema ba ublai wat hapdeng kajing don jung u hakat nang re kloi banjit panwan banyap na banta jung iwe kuwe te u e kata ka buram ka bakrau ka bondan hapdeng re uwan banyap na banta jung te ke sulong kajing keli ngi iwe kuwe hakane kajing e pule ke jung tungi jit ni amna ukrus ujit ban ikat kata kat ka ik ba yangi bangin no ik kam ka basnio bangin but yu jisu ngin no ik bangin jule larangi so thu kadon ka ik ha ka jing em ga jonga ka jing em ga jongi ka bambet ka ik ba pen yangi bangin ada jisu ula ban le namar ka bible ka ang lada dei tang larangi but yu jisu dei tang kata ka lenti ka bala ban pen em yangi tekene ka dei ka jing pule lang ga jongi ha kane ka singi ko ban ai kuble pi ki balai simenta ha kane ka por te boleh nong kerkhu yangi bat ngin sai kendu biang hakui pat ka kateu te shwa banginya penkut kerpat ai ba rekut bain penkut dah ka jingduai tang ya bedem kle jingduai
Ablay ulang kupa jungi ba peneng try wan chan jong me sin piang hak ni ka chan men kuplay sipon ne try ka ba me meladon kalam ngi hak ni ka kenta ka ban ngi yo ku kani ka lat ni pule ya ka tin ka jong me try ha te ai ba ki bang ya pule makin long ka jing kar khu yang ni makin song sa apo donut jingi wei pe wei bat kam tam ya ki bas ngap ru kum jo try to ai ba kan long ka jing kar khu ya ki bat to sngiu bat cha skor ki jing duai jong shakri berit jong me na ba ki ning apan ki teng kun jong me Jesus Christ ngi duai amen Amen. Amen.